Shubor nakaslem jong unongsan hima. Nakaminsim kajing kutlan nagadaw kajing bumyo abay nong lahan reo banay kanti. Kung ba shispa angut kinong shit jashi teng sngi jong ki school sarkar bapher ka district hapo kalama jong ka all jantia midday meals workers union ki union of cook come helper PM Poshan kila penlong kajing yaki ka ba shisngi da ka ba tit shamay hakapaliang kini kajing yaki kalalong ha office traikam ka district school education officer West Jantia Hills menta ka sngi palay ka Santrik Urisao. President ka all Jantia midday meal workers union come helper PM Poshan u Jerry Anderson Suting habaya keren matkilat patay kubor ulaong bakadaw ka bapenlong yaki ban mi madan namar baka sarkar kamshim lapen sngap yaki jing jing nam jongki kum kinong shet jasngi ha ka bahadu unreo tuligi bnai ka sarkar ka klemseo yaka bainong kumba kilatre uria tho ru bana ka liang jongki kila aipor yaka sarkar bakan seo hadu ka khatlai trik urisao balada ka sarkar kam seo yaka bainong jongki baro Henry benai kin penlong deka jinga ki ka bajor hanong ba shlong hagajuk kapor ula kerpat ru ya ka sarkar jelabat ka sarkar kemi bahkan ailat ni penkiu no ya ka honorium ke jongki Mentang ila ikendo bat ka Madam's aim kabay ka DSEO District School Education Officers jong bapay ya ka West Jantia. Teh ka jing ya keren jong i bat ka ngila pan sngaw ya ka jing sngaw sig ka jong i ya lor pa kani bimyo ya kani ka noria dan riu panay. Namar ba hagisnam pala dep ya don ka jing ya kendo meeting bat commissioner secretary jong education hato ka porang bat Dr. BDR Tiwari. Pangirap siyem ban yakran ban penbaj no agani ka system ban siyo manu banay namar lada pila na government of Meghalaya kala ban ay kumni hadin san riu banay pen bat ya kapisa balem la ban ay manu banay te kata ngila pan sngaw ka na lorang taro ngila yatho ba ya kata ka deadline ka bangi ay po khanlai trik riu banay lada ka sarkar kam siyo baro an riu banay ka basa kapisa na do banay April hado banay September nakaliang gajongi ki kuk ki badon hajala Meghalaya baro ngin pelong daga jing yakhi ne ka jing ya jing keren daga kham tang te halor ki ne nakaliang jong ka DSEO kala keren ong kala ong yangi bakan sa yatho ya kan ne ka jing le ka jing lap ka jongi shaka state government hagajo ka poro ka karpat yangi bangin nang yaisha sakat to ka nisngi wadam ya le ye kata ka kam ka jinga khi bakham namar ba ikermen nagaliang ka jongka baka sarkar kan le ro hagini gisni panwan te nagaliang ka jongi la karen shai baka jinga isha ka jongi kala long palat namar na do menshwa kani ka scheme midday meal scheme na do ar kala don hang ne menta da dab license ka PM Poshan scheme kala pangkala kala don hapo Meghalaya India ndai ngiyo i kamdon ka ero ka jing kala ndai tang ka jing le ban ya ki wabon ki nong shadja ki dai ki kenthai ki long keme ka dai tang ka jing sha le ban teng yong kran cha ya ka ba kadam la ban le ero ka ba ba ka ni ka PM Poshan ka dai ban sange ban traikam hajala Meghalaya namar na kani ka scheme ko bagalong manta arpos nem tam kapan long kapan long pelam wir ya ka pakhat ka perdan jong ki khatpra duna khatndai hajar ngot ki kuk ki badan Meghalaya namar ngi sew tho ngi tip hero baga jala Meghalaya ka jongi ngi dai ki nong song snong hang ne sisen bang ila asem ban ka jingit khle ban pantrai kam mi kano ka kam ngi ai na man sem met bat man sem ngi trai nrai ka sarkar bat kam ju se pisa takabo ka jing ka perkhat perdan kan siapan bor ka perkhat perdan kan don kan ikong government of Meghalaya menta ka ong ba ngi haban paj ba ka mental health ka perkhat perdan ka jongi ka dai ban long ka ba khlan nrai kumbalong ka next situation menta hagikuk baro kinong sadja bat kinoy kay sa ir ngiyo i kala long ka mental health
hakini ki scheme ti ai banjia lada kan ekar kom trikam jong ka sarkar Meghalaya kalong hakani ka do ta kata ka dai ji kran ba ka DSO ta nagaliang jong ka still kadang kwa ba ngenia perkhat ba ta mangim don porsho traya ka kam na mangila at pala tangkata jinga dai bat ka system ka ba ongi system mat ka kom seo ya ka norium shikikup ki ba jala Meghalaya ngilap ba Pawat ka share na central government kadong kandai pheu si pheu na ka sarkar jala ta kumbalong manta ha ka nagaliang ka sarkar jala kala pangkew ya ka norium na ka state share na si spa tangga si banai siya ka khatway siya ka siya ja total ang khatway spa ka share na yung government kandai spa tangiyong kata ka system kalong ba ka sarkar jala ka don ka pisa na kata ka si pheu ndray balay ngimla man panbay ya kani ay lupa shwa na state government katay khandai pheu percent na khandai pheu na kasispa kato kadai tang khandai spa ka dor jong pisa kadai ka barit compare kani ka enhancement tenata kada lada ka sarkar jala kan si lupa shwa ikani in riu panai si shwa lupa ka pisa na state government kan sawan ka share na ka union government kata kadai ka system ko man panbay Nray kumbalong hadong menta kane ka sarkar kadang abad ya kata ka share banwan na ka union government kad ba ka share jong ka nagadala kikelam kren na ayon kata kadang yung panbay ya kane ka system sisian ba kane ka system kala ya kala dep kata ka system dia hawe de bet ni kasni ko mani ha panyami ko de ko kinong set jasni hagalama jong ka all jantia midinur workers union kalong ka ko pelong ingi bangin yami madan ko ni kalong ba adin ba ka sarkar kam siam la pensingap yengi la ni kam siam la bo kam siam la kengkor ingi kum kinong set jasni ba hadu ndriu tli ki banai ka klem siu ya kata ka bainong jungi ko bangi trade bat ka wai kalong ba sa ka wai ngi kwa ban bo akmat jong ka sarkar ngila kum ka sing jong kinong set jasni ila bo ka deadline ba hanga khatlai trik jong ni banai lada ka sarkar kam siu ya baru kini ndriu tuli ki banai ki bangi ladap tray nim pelong gajinya ki ke bahe dan ni kin pelong gajinya ki aslong ka hakalama jong ka all Meghalaya PM portion ti sakawai pat ke banga kwa ban phak kani ku khubor sha du sha skor jong u chief minister bat chedu u prime minister jongi banaling jongi kinong set jas ngi kwa bat ngi kerpat ya phi ba pin snga ban enhance ni ban pengkiu no ya ka honorarium jongi kinong set jas ngi naliang jong ka union share titang kini ki light li ki bentang ibu akmat jong phi ba pin snga ban pelaj no ya kin ru tli ki banai ki bangil dep tray dat kumjo ba lada phimla ban pelaj ya kini ka baha ka khalai trik ngikum kinong set imban si ban mi madan dan ne ban wan ya kendo ulang ban ya pelong gajing ya ki ka bakam he bat kumjuro naliang jongi kum kinong set jas ngi ha po jong kalama jong ka kum vice president jong ka all Meghalaya nga request ya chief minister bat kumjo ya prime minister bakin snga ban enhance no ya ka share jongi naliang jong ka central share bleshbon kani ka jing ya mi jongi siya ki office jong DSO ni nagaliang kikup ki badan hajala Meghalaya ni la hasilong ki pelong kani ka jo gorkom ni ngaki haban sai ki peliang ni haban sai ki siang tahpo mairang ro ki ale hapo ka ha is jantia hapo cleariat ki la isdang mantre kani ka jo ngaki balai ngila ikani namarba ngimla sha shu umdan kham don eiro nagata daw ngiyong ngin pelong naga sai ki peliang sai ki siang ngin pan sngaw sarkar jala ngim don eisho sisen bangila sai ki peliang ka pani bangila dukha kam daga jinge khi ka long habaro ka jala Meghalaya bat kanang jor sho lada ka sarkar kam an sngap ya kane ka jing terpat ka jong